khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka ïing skul thymmai jong ka Amlari Model Government Lower Primary School, West Jaintia Hills District, ka la plie paidbah ha ka 26 tarik u Nailur 2025, da u Bah Lahkmen Rymbui, u Myntri ka tnat pule puthi, Revenue and Disaster Management, Information and Public Relations bad ka Law. Haba kren ha ka jingïalang, u Myntri u la kdew ïa ka jingdonkam ban don ka jingkitkhlieh naduh ki nonghikai, ki nongpynïaid skul bad ka imlang sahlang ha kaban pynneh pynsah ïa ka jingtei ka sorkar. U Myntri u la kdew ruh ïa ka jingïarap ba ïoh lyngba ka Samagra Shiksha, kaba ai ki kot, ki uniform bad ka jingbam sngi lane ka midday meal sha ki skul sorkar bad ki skul kiba ïarap da ka sorkar. U la pynshai ruh shaphang ka Chief Minister's Scholarship Scheme 2025, kaba ai 6,000 shi snem sha ki samla pule ka Meghalaya naduh klas 9 haduh ka kyrdan PhD, kaba la pynmyntoi haduh 80,000 ngut ki samla pule. Nalor kata, u la pynpaw ruh ïa ka jingtrei jong ka sorkar jylla ban pynbha ïa ki surok ha ki nongkyndong, kynthup ïa ka jingmaramot ïa ki surok Tawah Usdiah, Amlanai bad ka Amsoh Rahong. Ka jingïalang la pynïaid da u Bah H Pohphlet, Waheh Shnong jong ka Amlari Model Village, ha ka jingdon lang ka Kong Mebapynshai Khonglah, ka Head Teacher, u Dr. D Lyngdoh, u BDO ka Amlarem, u D Lakashiang, Doloi ka Elaka Satpator, ka Kong SDP Lyntan, SD SDO Amlarem, bad u Medeling Swer, u MDC jong ka War East, bad u EM jong ka JHADC. 26 tarik u bnai ba 9, 2025. I la lam hangne naduh kine ki khun ki kti jong ngi khynnah skul, ki longkmie, ki longkpa, rangbah shnong, Doloi, ki executive committee member, bad kiba sah hok sngewbha ban ïa sakhi lang ïa ka jingplie ïa ka shlem jinghikai, ka shlem ai jinghikai na ka bynta ki khun ki kti jong kane ka shnong. Nga khie por kyrwiang ïa kiba wan pule ha kane ka skul kin ïoh shisha ïa kata ka jingstad, naduh ka jingstad ha ka jingtip bad kumjuh ha ka jingstad Blei. Nga khie por kyrwiang ïa ki nonghikai ba kin lah shisha ban trei, ban ai kata ka mynsiem ba kine ki khun ki jong ngi, kine ki khynnah skul ki jong ngi nangne, ynda ki la mih nangne, kin ong ba ïa ngi la hikai da kita ki babu, hynrei namar kata ka daw ba ngi sa long kumne. Nga khie por kyrwiang ïa phi baroh pyndonkam ïa kane, bad naduh kiba ha ïing ha sem, ki kmie ki kpa jong ngi hikai, ïa trei lang bad ki nonghikai, ïa trei lang bad ka managing committee, ïa trei lang bad ka shnong ka thaw, ïa trei lang bad ka sorkar na ka bynta ka jingbit jingbiang. Ba ngi la ïoh ban plie ïa une u maw sahnam. Pyndonkam hok sumar, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi shihajar nguh. Ai ba jingkyrkhu u long kumba kita ki lada don excited saikhu kiba teh na ka bynta ka jingmut pyrkhat jong ki khynnah skul kin pynwai ïa ki. Ai ba ka jingkyrkhu ïoh don excited saikhu kiba She's free class 7. She pray or no? Don kiba ngi lah ban leh, ki don kiba ngin ym lah ban leh. Hynrei lada phi don ka jingïatylli, kawei ka buit, kawei ka bor, kynmaw ba ym don kawei ruh kaba ngin ym lah ban leh. Dei ta ka daw nga kyntu ïa ki khynnah skul ruh. Mynta ka ja sngi ka sorkar ka la ïarap, ki uniform ka la ïarap, ki kot ka la ïarap, ki scholarship kiba bun ka sorkar. Nalor kiwei pat ki scholarship kiba ki ïoh. Shim ka kabu. Mynshuwa kane ka talent search scholarship ka jingsiew ka la tang 100 shi bnai. Ba la ngam bakla. Te 2019 ngi la kyntiew. Ha i dang ïathuh ba dang duna ki nonghikai. Hooid. Ki nonghikai ngim pat biang. Hynrei ki don ruh ki skul kiba ki nonghikai ki khynnah kiba seisoh, kiba don ïa ka lawei kaba phyrnai, kan long ruh ka jingshngaiñ bad ka jingshai na ka bynta ka shnong baroh kawei. Te nga kyntu shuh shuh na ka bynta baroh ki nongkitkam jong ka shnong ba kumba phi ju ïadon lang, kumba phi ju kyrshan ïa ki skul, baroh ki skul kiba don ha ka shnong jong phi, kiba nang ïai kyrshan shuh shuh ha ki por kiban nang wan. Bad ka jingtrei shitom jong phi bad ki skul kan pynlong ïa ki skul ba kin sei ïa ki soh kiba thiang na ka bynta ka lawei jong ka imlang sahlang, jong ka shnong, bad jong ka district, bad jong ka state hi baroh kawei. Te na ka bynta ki khynnah skul, ka long kiba tipsngi, kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha ïing bad ïa ki nonghikai ha skul. Long kiba minot, kiba trei shitom. La sngap bha ïa ki jinghikai kiba phi ïoh hapoh klas. Ka don ka por ba phin ïalehkai. Hynrei ha ka por ba phi dei ban trei shitom, to trei shitom. Ka sorkar ki leh katba lah ban pynbiang ïa ki jingdonkam jong phi. Te sngewbha ban pyndonkam hok ïa kiei kiei kiba phi ïoh. Naduh ki kot skul, naduh ki uniform, mynta lei phi la ïoh sa ka jingbam sngi. Na la bun snem. Wat ju khñium da ki shet. Bam beit kano kano ka jingbam ba ki ai ïa phi. Kynmaw ba ki don ha kiwei pat ki jaka ki khynnah kiba kum ma phi, ki bym ïoh ban bam wat tang shisien shisien. Te sngewbha, kaei kaei kaba ki nongshet ki kup ki shet ïa phi, sngewbha bam, wat ju bret. Ka jingbam ka dei kaba kordor haduh katta katta. Ba phin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ba phin heh ban san ha ka met bad ha kata ka jingnang jingstad jong ka jabi. Bad na ka bynta jong ki cook, nga tharai ki don ki cook jong ka midday meal, PM Poshan mynta. Sngewbha, kawei na ki jingai kaba phi dei ban ai haba phi shet ïa ki jingbam ka long ka jingïeit. Haba phi shet ïa ki jingbam na ka bynta. Snem katu jan hi, ju em hi ka Madam Litan, ka ju man SDO hi, kane wan biang sa kawei ka Madam Litan. Pait ïa mut phi kane toh ka Jowai, kane toh ka khon War hi. Ngan to mar sngewpsiah klam ka ïong War. Toh tip hi ko klam War. Sngewkmen shibun madam. Wa lyngba ka jingpoi phi sha kane ka subdivision ka ïong i. Lyngba ka jingman phi ka u khleh duh ïong kane ka education department hapoh kane ka thaiñ ïong i. Ïoh ruti phi la sngewtrei phi ïa kane ka thaiñ ka dong ka chnat ïong i. Lyngba ïong phi kyrmen i ka jingeh ïong i nonghikai, ka jingeh ïong ki skul, ïoh ïa phi u pynbeit da ka mynsiem khreh shitom ka ïong phi. Khublei shibun madam. Te khublei ïa u Pa Doloi. Wa ïoh man ki por ko em program ïong ki chnong ki thaw u ju e u ïa i. E khublei ïa la ïa ki khot ka managing committee ïong ka chnong Umlari. Bad ïa ki man bei ki man pa. Khamtam ïa phi ki paralok parajor ki wa wan sakhi lang ïa kane ka sngi wa khro wa sngi wa kmen tam ïa ki khynnah skul ki wa lai pule ha kane ka skul Government LP School Amlari. Te nga na ka liang ka por e khublei kyrpang leh ïa ka dorbar shnong Amlari. Ha ka por ba sdang khreh ïa kane ka skul, man la wan hangne ha skul, ngi peit ïa kane ka skul, to ïoh em shapoh kluk. Shapoh kluk em ka skul, ym shynna, ne tai madan ngi ym shynna ïa kane ka skul. Man la wan na shisien leh peit ïa, ong sih dur kane ka skul. Hynrei kawei ka pynlyngngoh ïa nga, man la poi ne, aïu ka jingphylla. Ba ka man kawei ka thaw, i ki phi trai bun tip, ngait phi. Hynrei nga ïoh dei khmat na to. Kane ka skul man ka best tam na bynta ki khynnah skul, na bynta ka shnong ka thaw, mynta ki nonghikai. Te ym ïoh khlem e khublei leh ïa u contractor u khreh ïa kane ka skul. La pyrtuit ïa nga, la mau song. Ym toh nga sket u khreh, i pyrtuit officially, to pyrtuit ïa nga. Hynrei u pynkhreh, ym toh nga u pynkhreh. To em u contractor, e khublei leh wa ïoh pyndep ïa kane ka skul. Ïoh i bun bun ki project ïa ka sorkar. Man e kti ki contractor, ym ju ïoh u pyndep. Man kawei ka wa pynthut. Te ïoh i phi, te tip i phi. Bun ki project hi ïa ni war leh. Wa sah teng, wa ym ïoh ki contractor pyndep. E khublei leh ïa contractor. Ntu man la psiah ini man i kini waheh shnong. Ong na bynta kane ka assembly u ïa ki khynnah ïa u leh ong leh ka shnong. Sngewbha kat wan em burom ïa ka shnong wa ka jingkitkhia ïa ka shnong u pait phi wa sngewtrei phi ïa kane ka skul ka wa em hapoh ka shnong ka ïong phi. Hynda man ka skul ka sorkar hynrei kheiñ phi ka kam ka skul ka ïong phi. Em ki shnong ki thaw ki wa mem ñiewkor ïa ki asset ïong ka government. Ki wa mem ñiewkor ïa ki jingmyntoi ki asset ki wa e ka sorkar ïa ki. Kheiñ i pynban ong ki e ïong skul sorkar. Ong i tiar sorkar. Ong i mar sorkar ne pynjot la hoi, pynsih la hoi. Hynrei sngewkmen na, hawei ïoh dei khmat na, to phi kam ka shnong, kam ka SMC, wa chim phi kane ka building skul, to man ka ïong phi. Kam trei phi ka, chim khia phi ka. Lum Khasi, lum Khasi, kat ne ym ju don, ka er ba sngewtynnat ngi bam kat ba mon, ka um ke ba snem, ki tuid ha ki wah, bam kat myntlang ruh ka sa. Ri ri, ha i thoiñ thoiñ ïa la ka ri. Ngin kiew sha khlieh, sha prang ngin mih, um poi u jingstad ngi.